sa don kita kiba ong ki mynsiem noh, ne. Ki mynsiem noh ngin sa ïa kynnoh sniew, ki nongai ksuid ngin sa ïa kynnoh sniew. Kum ki VDP hoi, ïa don ban ïatrei lang ha kane ka shnong, ka area ka jong phi. Hynrei wat ailad ïa ba kum kita kiba ki ri paidbah ki nongpynshit. Ka shnong Mawrang ka la thaw ïa ki pulit shnong ne ki Village Defence Party ha ka 10 tarik Nohprah 2015 da ka jingpynbam smai na ka tnat pulit ka East Khasi Hills na ka bynta ban peit ïa ka bha ka miat hapoh shnong poh thaw. Haba kren ha kane ka jingpynskhem ïa ki VDP u Major W Jarain na Mawngap Police Station u la ong ba ka kam VDP ka dei ban ïarap lang ïa ka shnong ban pyllait ïa ka jingsniew jingsmeh. U la pynshai ba ki VDP haba ki ïoh bat ïa ki nongdie drugs, kiba bat bor, ki kam pynïap briew bad kiwei kiwei kiba heh, ki dei ban pyntip wut wut sha ki pulit ba kin wan ban leh ïa kaba donkam katkum ka aiñ, lait noh kiba rit ba ria kiba lah hi ka shnong ban leh. Ha kaba ïadei bad ki kam mynsiem noh mynai ksuid, u Bah Jarain u la ong ba lada don kiba pynshit, wat ailad ban leit sei na ïing ban thang ïing ne ba kin shim ïa ka aiñ ha kti ban mih paidbah, namar ba kan long ka jingma ïa ka shnong ka thaw ha ka kti jong ka aiñ. U la bthah ba ki VDP ki dei ban ïasyllok ban sneng ban kraw ïa kito kiba ïaid bakla ba kin kylla ba mut. Ha kajuh ka por u la kyntu ban long kiba stad ban ym ngop ha ki riew shim kabu kiba pynbiej ban ai pisa ban thep pisa, namar ba bunsien ki briew ki ju biej ïa kum kine lyngba ki mobile phone. U la kyntu ïa ki nongshong shnong ba kin ïatreilang bad ki VDP ban rat dyngkhong ïa ki jingsniew khnang ban pyni nuksa ba ka Mawreng kan dei kaba stad bad kaba long ka nuksa ïa kiwei. Ha kajuh ka por ïa ka jingpynbam smai la leh da u Circle Organizer ka VDP East Khasi Hills, u Bah RD Rapthap, kaba long ha dorbar hall ka shnong, uba la ai ruh ka jingpynshai ïa ki kamram ba ki VDP ki lah ban leh bad kumno kin ïatreilang bad ka tnat pulit. U la ai ruh ïa ka jingïasyllok ïa ki VDP, ki nongkitkam shnong bad ki nongshong shnong halor ki kamram ba ki VDP ki donkam ban leh katkum ka aiñ ïa ki briew kiba leh pyrshah ïa ka aiñ, kum ka jingbret pathar ïa ki jaboh, nangta ka jingshongkha khynnah bad kiwei kiwei ki kam be-aiñ. Ha kajuh ka por na ka liang u President ka VDP Mawreng, u Bah Sonbor Rani, u la ong ba nangne shakhmat ki VDP kin leh ïa kaba donkam ïa kito kiba pynmih ïa ka jinghuri hura hapoh shnong poh thaw. Ha kane ka sngi ki la sam ruh ïa ki sopti sha ki VDP bad kiwei ki tiar ba kin donkam haba pahara ïa ka shnong ka thaw. Ha ka jingïalang pynshai paidbah la pynïaid da u Rangbah Shnong u Bah ka Mawreng, u Bah Ryngkat Sohlang, ha ka jingdon lang u Secretary u Bah Haili Sohlang, ki nongkitkam ka shnong bad kumjuh na ki dong bad ki VDP bad ki nongshong shnong. Leng ki shnong ki thaw. Ngi sa don kita kiba ong ki mynsiem noh, ne. Ki mynsiem noh ngin sa ïa kynnoh sniew, ki nongai ksuid ngin sa ïa kynnoh sniew. Te kita ki baroh, lehse lada ki don hapoh ki area ki thaiñ ki jong phi kum kita ki baroh. Bunsien teng teng ngi leit ban ñiom ha ka ïing ha sem ka jong ki. Ba ngi pynbna uwei u ta ka ïing ba long ba ai ksuid. Dei mynsiem noh ba leh kumta, ba leh kumta. Hynrei phi kum ki VDP hoi, ïa don ban ïatrei lang ha kane ka shnong, ka area ka jong phi. Hynrei wat ailad ïa ba kum kita kiba ki ri paidbah ki nongpynshit ban pynshit hapoh shnong poh thaw, ban ïa leit ïa shoh ban ïa dat, lane ban ïa sei na poh ïing poh sem. Mar ka aiñ kam don. Lada ngi leh ïa kata ka jingjynjar kan wan ïa no, kan wan hi ïa phi ki nongshong shnong baroh. Te lada ngi lap ïa kita ki baroh hapoh shnong poh thaw jong phi, lada ki don, hynrei kyrpad ïa phi sha sngewbha ban teh lakam ryngkat bad ka bor shnong, khnang ba kin ym don ka jingïamih paidbah ban ïa shoh ban ïa dat, ban ne ban ïa mih ka kam kaba, kan ong noh kumba kaba sngewsih, kaban ïa thang ïa ka ïing ka sem, ka jingdon ka jingem hapoh ïing poh sem. Hynrei ngi lah ïa ka ban shu ïa bishar, khot ïa bishar, ïa bishar ha, lada dei ne em, lada ym dei ka jinglehrain ïa no, hadien ka dei ka jinglehrain ïa ka shnong ka thaw ka jong phi. Ba phi ïa sah hapoh shnong poh thaw, lehse tang uwei arngut uba shun, ngi ïa ban kynnoh ba u ta u long kumta, u ta u long kumta. Hynrei nga kyrpad ïa phi sha da long kaba lah kum kita ki jait case, sngewbha ba ki dei ban teh lakam, ba ym dei ban ailad ba ki riew ban pynshit, ban ïa mih paidbah, ban ïa shoh, ban ïa dat, ban pynthang ïa ki ïing ki sem kine kitai. Hynrei kam long kaba bha. Lada ka wan jia ha ka ïing jongno jongno ruh, hynrei ngim dei ban ailad ïa ba kum kitai kiban wan jia hapoh shnong poh thaw. Ngi dei ban da bishar bniah, ngi dei ban da ïit bniah, khnang ba ngin lait na kiei kiei baroh ki jingeh hapoh shnong poh thaw. Lehse ryngkat phi kum ki VDP ha kane step kumta, nga ai khublei ïa phi ba phi nang ïoh ïa ka met ka phad kaba koit kaba khiah, ba kiei kiei baroh kiba shaphang ka VDP ba in pynshai, ne sa ba wan hapoh Shillong, lehse in pynshai kam bha shaphang ka VDP. Hynrei nga shu pynshai tang katto katne ki mat kiba dei ba lain ka case. Hynrei lada da ka jingïatrei, da ka jingïatrei ka jong phi, khnang ba ka shnong ka thaw kan ïoh ka jingshong suk shong saiñ. Te nga kwah ban pynshai khyndiat ba ka VDP ngi dap ïa ka sngewkmen kaba khraw ïoh ban seng ha kane ka shnong ka jong phi. Bad kaei ka kamram kum ka VDP pat ka dei ban leh. Hynrei ka kamram ka jong ka VDP ba ka dei ban leh ba lada ban ïarap lang ïa ka shnong ka thaw, ban peit pyrman, lehse lada don kano kano ka jingïabuaid, ka jingïashoh ïadat. Hynrei kum kita ruh, hynrei phi sa kum ki dkhot ki VDP, phi lah ban bat ïa ki, bad phi lah ruh ban ai jingsneng ïa ki, bad ryngkat ha bad ka shnong, ka jingïatreilang bad ka shnong hi. Ym ba ka VDP ba ngi la ïoh ïa kata ka power, lehse kumba ong noh, ngin leh katba mon, hynrei ngim lah ban leh katba mon, hynrei ngin hap ïai ryngkat ryngkat, ryngkat ryngkat bad ka shnong hi. Te kawei pat, lada ki don kiba ïashoh kumne kumtai, te nga shu kyrpad ïa phi kum ki dkhot ki VDP ba sngewbha ban tem haba don kano kano ka jingïashoh ïadat, ban lait na kano kano ka jingmynsaw. Hynrei shim ïa ki, bat ïa ki, ban pyntip hapoh shnong, rangbah shnong, ne lada ym lah shuh hapoh shnong, phi lah ban phone noh shapoh Mawngap Police Station ruh shatei. Khnang ba kan lait kano kano ka jingeh, ka jingsngewsih hapoh shnong poh thaw ka jong phi. Te sa kawei pat nga kwah ban ong ba lada don kine ka rape case hapoh shnong poh thaw ka jong phi, lehse nga ngeit ka la don teng hi mynshuwa. Hynrei lada don ba kum kita ha kine ki area ki thaiñ ki jong phi, nga sngewbha ba phi sa kum ki dkhot ki VDP, haba phi ïohi, haba phi lap ba kum kita, hynrei sngewbha pyntip wut wut shapoh Mawngap Police Station. Namar ka kamram ba phin bat, ba phin bishar ma phi, hynrei phin ym lah. Namar ka dei ka case kaba heh. Te da long kumno kumno ruh sngewbha pyntip ha i rangbah shnong, ne i rangbah shnong in pyntip shapoh Mawngap Police Station ba ka don kata kata ka jingjia hapoh ka shnong ka jong phi. Te kawei pat ka long shaphang u drugs. U drugs, ngi i ba mynta kine ki sngi ki long kiba jlei haduh katta katta shaphang u drugs. Te ngim lah ban teh lakam kumne kumtai. Hynrei dei da ka jingïatrei mon sngewbha lang, jingïarap lem ka jong phi ki longkmie khun samla, haba phi ïa don ban ïatrei mon sngewbha hapoh shnong poh thaw. Haba phi i suspect ino ino u briew, hynrei phi dei ban pyntip lang hapoh ka shnong, ym dei ban ïaid ha ka, ban shim ha ka kti la jong marwei. Hynrei kiei kiei baroh i long dei ban ïaid lyngba ryngkat bad ka shnong, ban ïatrei ryngkat bad ka shnong. Khnang ba lada don kum kita kiei kiei baroh, haba phi ïohi ba ki lap ïa kita i drugs ba ki wan die, phi la ïohi ba ki proof ka don, hynrei sngewbha pyntip wut wut shapoh Mawngap Police Station khnang ba kiei kiei baroh ngi ïoh ban leh ïa kaba donkam ban. Hapoh Shillong lane hangne ha Mawngap, lada don kiba phone shaphang kum kita kiei kiei baroh, hynrei sngewbha ong ïa ki ba ngi, lada ngi donkam ngi leit mih hi hapoh State Bank lane ha kano kano ka bank ruh. Lada ki phone mano mano ruh, hynrei wat nym ïa beh, wat nym ïa ai kita ki account number, wat nym ai kita ki document ki jong phi baroh. Hynrei ong beit tong ngin sa leit mih hi lashai. Lada ka dei ha kano kano ka bank ruh. Khnang ban lait na kano kano ka jingeh. Khnang ban lait kano kano ka jingjynjar ïa phi hadien habud. Lada phi ïa, phi la bakla shisien. Ka mut la shu sot ïa ka ïa lade. Hynrei lada ngi bit noh ïa kaba kum kita ki briew pat, tang shi khyllipmat u la ïoh ban sei lut ïa ka jingdon ka jong phi ka jong nga, la ka account ka jong nga. Hadien tu ngin kynnoh ïano? Ngim lah shuh ban kynnoh ïano ïano ruh. Hynrei ngi dei tang ban long kiba husiar ban pynshai lem sha kiwei. Ba dei ki kynthei ruh ma, balei donkam ïa ki dkhot VDP kynthei. Namar ba ka aiñ mynta hi, balei i jingja kiba kine ki nongleh kam sniew, ym dei tang ki shynrang briew, hynrei ki kynthei ruh ki don. Te sngewbha lada don ki nongleh kam sniew ba dei kynthei briew, te kine ki dkhot shynrang sngewbha wat nym ïa bat, namar ka aiñ kam shah, ka teh ïa ki. Te sngewbha ban bat beit ïa ki dkhot jong, ki dkhot kynthei ma. Te namar ba lada dei katu kynthei kaba kham stad, kan da leit ai complain hapoh Moa PS, da la bat, da kem ne, da bat ne kem da u shynrang, da u dkhot jong VDP ba dei shynrang briew, te mut shah ai case ka la, kan threat ka la, te kan poi ka jingeh pat ïa phi ki dkhot jong VDP. Ki shynrang dei, ki shynrang ki dkhot VDP ki mut ban leh ïa ka kam kaba bha. Te hynrei lada katu ka kynthei ba ka dei ba nongleh kam sniew ba dei ba shalak, kan ai report ïa phi hapoh, kan ai report hapoh Mawngap PS, kan pharep da kumne da kumtai, te kan poi jingeh pat sha ki member jong ka VDP. Te sngewbha ban bat beit ïa ki dkhot jong ka VDP kynthei. Mo, te bad kum ka VDP na ka liang jong sorkar hi, ka fund nga tip ka long kaba duna, te hynrei nga trai phi ïa wan hangne ym dei ba ong ba phi ïa khmih lynti ban ïa ïoh ïa kine ki tiar ki tar ne ban ïa ïoh ïa itai pisa, hynrei phi wan hangne da ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh na ka bynta ka jingbha jingmiat jong ka shnong ka thaw jong phi. Te kum ki VDP phi lah ban organize ruh ïa kine ki program ki ban pynmih fund khnang ba phin lah ban pyntylun ïa ka kam hapoh shnong hapoh thaw. Te bad lada don kano kano jingjia, shu phim don ïa ka number jong i OC ne jong ka police station hangtei hapoh Mawngap, phi lah ban phone beit ha une u number 112, une u emergency number. Te ba phi lah ban phone na kano kano ka phone. Te bad na ka liang jong une u 112 un sa pyntip sha i OC bad ne sha thana hapoh Mawngap PS, bad na ka liang jong ki police hangtei kin sa leh ïa ka bynta. Te mynta kata ki VDP kim dei tang ban kem ïa ki nongleh kam sniew ne ki briew bymman kiba wan hapoh shnong hapoh thaw. Te hynrei kum ki VDP ruh phi lah ban trei ïa ki kam mon sngewbha ha kaban pynkhuid ïa ka shnong ka thaw ne ban pynkhuid ïa ki lum ki wah kiba don sawdong sawkun ïa ka shnong ka thaw jong phi. Bad ki VDP ruh ki lah ban ïarap lada don kano kano ka jingjia haba wan shop ha ka liang jong ka bor jong ka mariang. Te ki VDP ki dei ban long kiba, ki dkhot kiba nyngkong kiban mih shakhmat ban ïarap lada don kum kine ki jingjia. Te tang kita hi ngan ong, te ka don sa kawei ka jingjia mo kaba shu jia ha shini shnong Kyndong ngan ïathuh ïa phi. Kine ki nongtuh masi kiba shu wan bha shini ki thaiñ Nongkyndong mo. Te mynta kane ruh ki kawei ka case hangtei hapoh Mawryngkneng, ki dei ki nongtuh nangne napoh Mylliem, ki wan 1 baje mynmiet shatei shapoh Mawryngkneng bad la ïoh bat ïa kine ki nongtuh, ki dei nongtuh masi da ki dkhot jong ka VDP nangto napoh Mawryngkneng. Te nga kyrpad ki VDP ruh ba kin peit ngor bha lada don kino kino ki kali kiba wan shiteng miet ne la palat ïa ka por ba la buh da ka shnong, sngewbha ban peit ngor bad ban bat ïa ki ban kylli ïa ki wan shano ki leit shano khnang ba kan ym don kum kine ki jait jingjia hapoh shnong hapoh thaw. Ka POCSO Act de, kito ka aiñ sha ka khynnah. Te shu lada don kine kine ki jingjia ba phi tip, ki don ki jingïashongkha khynnah. Shu ka kynthei ka barabor ka dei ban don 18 snem shajrong, shynrang dei long 21 snem shajrong. Te lada don kano kano ba tip, te sngewbha wat nym ïa bishar hi da ka VDP ne da ka shnong. Namar kane ka aiñ u long. Te phi tip ïa i wut wut sha i Major hangtei ne shapoh Mawngap PS. Bad lada don phi ïoh bat ïa ki nongdie drugs ruh, sngewbha wat nym khura hi, wat nym talasi hi. Namar ka aiñ kam shah. Wat ïa ki police hangtei hapoh thanat Mawngap PS ruh kin hap ap haduh ban da wan ki gazetted officer, kin hap don lang bad ki magistrate ban talasi ïa utu u briew. Te lada phi ïoh ïa utu u nongdie drugs, phi ïoh bat hapoh shnong, phi shu Bat beit ïa u hajuh, wat nym shah ban khih, phone ïa ki police u lut. Ma. Te kiwei kiwei ki case ba phi lah ban ïa bishar hapoh shnong, ne da ka VDP phi lah ban bishar, nai pynjynjar than shapoh Mawngap PS, namar kine ki ïa pyndonkam, ma, police, ki dang tang khyndiat ngut. Te tang kata hi, da bym lah shuh hapoh shnong, phi pyntip noh shapoh police. Ma. Thang haba ïadei bad mariang mo. Te kum ka dkhot VDP ngi lah ban em ban kem ïa kitu ki briew kiba pret em, ba pret shapoh, ki ïa mariang guys, ngi lah em. Ki da don kita ki la mynta ka la don ka aiñ ba la don ki briew ba pret ñiut pathar ka fine phi i, ka fine ka long dei 5000. Da phi pret kulmar ki ñiut kine shapoh surok. Te kum ki VDP ne na ka liang shnong, phi lah ban fine ïa ki, phi lah ban bat ïa ki, bat fine ne bat shapoh thana, shapoh Mawngap PS ma. Ne da don, phi don ki wah bad hajan shnong jong phi, da don kiba shoh doh, kita ruh phi lah ban kem, phi lah ban fine. Te nyngkong eh ngam lah ban ai khublei ïa phi ki dkhot jong ka shnong, ki secretary shnong, ki member jong ka shnong, kiba la ïadon katba ngi ha kane ka por. Bad khamtam ïa phi ki member jong ka VDP ha kane ka step ba phi la pyllait por ha kane ka step. Bad kyrpang eh ai khublei ïa i Sir R.D. Raphap, da long uwei kynthei napoh SP office. Ryngkat ki wan lang bad i, bad kumjuh ruh ïa i Major, mynta ïa poh OC, ïa poh Police Station Mawngap. Ka la don kat lang bad ngi ha kane ka step ïa ban pynskhem ïa kane ka VDP Mawreng. Nga hangne ka ïeng kum president, ngam buh ka jingmaham ba nangne shakhmat ngi la don kane ka VDP. Nga la kyrpad ïa kino kino ki nongleh kam sniew ba pynhuk pynkulmar shnong. Ngi la buh ïa ka jingmaham ba kin bit ban nangne shakhmat ban kin pynmih ka jinghuri hura ha shnong ha thaw. Ïa kino kino kiba ïaid lynti nangne na shnong ruh, ba dang hap hapoh sam jong kane ka shnong jong ngi ruh ngi buh lang ka jingmaham ba kin bit ban ïaid ban pynkulmar ha shnong ha thaw ha ka miet ka ïong. Khublei shibun. Ha shnong ha thaw. Ngi kular ruh ba ngin shakri hok da ka buit bad ka bor ba ngi don baroh ha kaban khmih ïa ka shongsuk shongsaiñ jong ka shnong ka thaw bad ha ka imlang sahlang. Ngi kular ruh ba ngin ym shah liang ha kino kino ki liang ne bynta bad ban pyndep ïa ki bynta ki jong ngi katkum ba la buh beit buh ryntih da ki bor ba halor. Ïarap ïa ngi A Blei.